Meghalaya Filmmakers Association hakajingalam President Uba Commander Shangpliang minta kasi kakat atri kilawan banikindo bakinong lumkubor ban pinsngawi kajing dawa ka bakila bu akmat sarkar baka sarkar kadiben itu no iki kum kinong shna film lani banyo e ka film policy shushu kila pinsngaw ru baka sarkar kadiben pinmi e ka cinema hall ka bathamai ka ban pinsok hakaban pin yaki film khasi Nakaliang u Presiden Ulaong ba namar hadu menta ka dontang ka biju cinema bat san pho percent na ka jingmi na ka film habanya samlang bat ka cinema hall. Poi ka bang kwa ban wan hang ni ka ban ai ka khubor lang ba jong piki media ha ka bai dei bat ka ne ka jingdawa jong ni kum ki nong shna film po ka jalahi pro ka wai na ki mat jingdawa ka bangila keren na ka por sekpor ya ka ne ka sarkar ba menta bat ka pi sarkar bala de pro kadai hakabedi bat kini ka jingdawa jungi kum kaseng bangi kwa bandon ya kaya film policy ka baar bangin don ya kini ki cinema hall ya ke bangin peni kumba fitip hi ya kino ki produk lada pi shna lada pi penmi ya no kamar lada film don kayo bandi kalong le no ai kalong kum juro ini kinong shna film haduk mentah ka jela meklia barok kawai ya ka bangi peni film ka tang kawai ke cinema hall mudur pikat ke jela meklia barok kawai kabaran kinong syong sinang hadu live po pralak tinggi dontang kawai ka cinema hall hoit kelong ka ba shisha ba mentale lei nak leng jong u trais nama manor tang uwe hi tinggi laban oh kawai kaliang lasim kabu menta kam desu live 4% mentale san 4% haka first week usim sa 4% haka third week usim san po but haka third week kelong riu po te ngingim don jingyo ai isu da ken te lada ka ngi kamai subu ong no san polak ro te arkusan lahap ayu plus ki jingnut sakni yang tai bani haban kunut biang tanghas nama ken ngong te nginyo tang kuba oi ai te kalong ke jingdu nong ka bakraw te ngingi scam ba hagaju ka por ngi kentu ye kini ki riushimat la se ki badon ka mensim ban keteu ye ki film kila ban chna ye ki cinema hall ka leng ka jela te kalong ka jing e namar bangim yo ye ka ban pen i ye ki film ki jongi te hoat ha hadu mentahi ala ban ong yepi ba hakbede bat ka government of Meghalaya hi kampat don ye ka jing itu yengi kum kinong shina film namar watang ka department ka ban ong ba ka department ka ban khmi yengi ru kampat don long namar ba ting ni sungthu ba ka IPR ba ka art and culture kan re bangilek mi ki officer jong ka art and culture ting ki ong ba di khmi da ka IPR ting ha bangilek mi sha IPR ki ong di khmi da ka art and culture te hangta long confused ka bangut ngidang long hasuin kampat don ka jing itu dengan subhaban pentip hangne pada dangshan nakleng jungi kum kinong yalam jung kaseng ni lalai ya kendo ya u BJ Kumar u badai u commissioner and secretary finance tingi lay keren bat u hakabede bat ka jingdon kam na kamtaban penlong ya ka international film festival bat ngila ya keren ru bat u na kamta bang baga government kan shna ya ki cinema hall na knang bangin yo ya ka ban pen i ya ki film bat kumjuro kiwi benda bangini ban promote yaki kam shna film po ka Meghalaya te harin mangila ya kendo bat o ngi sungutnat ba wong ba unsa take up ya kini ke jing bo jing dawa gi jongi te kawai ke ba khamso kumen kalong ba dangshan na kaliang jong u chief minister u Konrad Sangma haka budget speech ke jong u ula mention ba na kaliang jong ka sarkar kan sa penlong ya ka film festival bat kumjuro ka hab ka jingkran jong chief minister la mention ro bakan don ka film policy bat kumjuro kala allocate kato kane ka fund na ka banta ban promote iki kam china film po Meghalaya ngani thu yapi hadu banta kane ka dikasin ka baningkong baka ka government of Meghalaya kan allocate fund na ka banta ban promote ka film ngila china daki hajar tli ki film ngila don ki aktor ki babun ki balapau ngado mani raitong bat ki wei dan ri banta ka dikasin ka baningkong baka government ka allocate some fund at least na kapentaban promote ya kene ka kam shna film hapo Meghalaya bat kumjuro ban formulate ya ka film policy dan nagleng jungi kum kame filma ngila doni ke jingalang ne hapo hangni hasilong tigi lawan ru ki artist bat kuwi tak wei ke jingmut ngila pha ya ka khobor ban ai khublai ya ka sarkar MDA hapo ke jingalam jong Konrad Sangma ka bala sngap ya kini jingot jingdawa gi jongi bat nang ne sekmat nagleng jong kame filma kan sa ai jingmut ru ya ka government hangno ban pendon kam ya kene kapisa bakala allocate na kabenta ban promote ika filmmaking